Kublai pi baro. Haga jing im jonga shimet ngasem ba habanga dwai marway kijing dwai jonga kishimpo na kisnem ban saiso. Henry habanga dwai bat katuk nengot kibriu ni kibahi ngasem ba kijing dwai jonga na kabenta kijing temu ka jonga bat kajong kiru kumjo ki saiso kloy klem dadon kam ban ab da kisnem. Ngapuso ni kadaw jong kane daga pule yang kitin jong utrai bat kapelong yang ban ngej bakajing dua jong maroi si hajar sen kaya rengkat bat si sen dua jong bat ar nilai ngot kibriu na kabenta kata kajing temu ka jonga bat kajong kiru kumjo ngamut ban ong ba pin ino agin dua shimet jong pi maroi Henry habang don kat kani kalat ban yo marmar ya kajing jong blay dak pai dua lang balai ban chup muslim tang habab don breu ban dua lang te ho ken kabha bani ka ban nom dua setiap menoru uji suong ada ar nilai ngut ha kani kepertai ki hab jing mut lang ban pan ukpa beneng jongki un ai haki haba ar nilai ngut ki don lang ha gerteng jonga nga don rengkat bat ki haba jisu hui kai jing dua jong trai ru hui kai bangini dua lang kajing dua jong trai kai kai komne tu ai yang yi do map yang yi ya kirengkang jongi wat yalam yang yi syak jing pensyoi batu pelait yang yi na ka basniu kajing dua rosary ni dua ko maria bakhoj ko kme jong blay to dua nak benta jong ngi kinong pop habi dua marway ya kini jing dua ba khlain bor tam jong balang kim don jingmut hai ru namar kibreu ban pelong ya kimangi ne yangi kim don tang manga marway hinapet nai kon anti beneng jong ngiru bon ki jing dua ki jingmut si bon adang ya dua lang balai jisu kular bon don lang lada ar nilai ngut ki dua ya kerteng jong u balai dalang dua marway ha kerteng jong u hato unom don bat nga ngam tip ikane namar ba wat ladau jisu ong pipat hafi dua turung hala kamera kang ila kajing kang batu dua ya ukpa beneng jong pi ha kabari uklem mut ban ong marway ha kamera la jong namar ba wat ha gajuk pementaru don bon kibreu ki pemla setia bendon lagi kamera lajong laj nyau tang kirius pa kat no lelei ha kapor jong jisu kai gadau jong kane jing ptha jong jisu banduai ar nilai ngut kadau ba kalong ba ar nilai ngut ki pelong ka balang ar nilai ngut ki de ka med ukris ar nilai ngut ki pelong ya ka yeng kasem ka badai ka balang barit hak bau kris udei ukle ba kita barok pat kidai kit khot tang we ubreu umla banlong ka balang amar ka med ukris kam dei tang ka khle bat ka kti ni ka kjat Henry uwe pa we udkhot upelong ya ka med ukris ka badai ka balang te om judon ha ka balang bon dwai tang marwai ubreu kane ka theuru ya ka yeng kasem ka badai ka balang barit kajing dua si hajar sin jong tang ka kame ne ukpa ne ka khon ne khon kan rengkat bat si sen dua lang jong ki baro hai ngasem namar kadai ke balang ke dua lang kajing dua marwai kalong kum ketuk parsi jong karegun thai baru nong besar bom hok ke bakar pat ya uta nong besar bom hok hado ba un da thai ba skap ya ka lani kum kata kajing dua jong utu breu balapang life prasnem barba om don mano man pengam mi u ha kaca kapung por ba pen ki wangel lu try ni kumutau matla naru dang rid ba matla but we up lano an yo jimbut koi tat hado ba jisu ya nang ta lani kum kata re kon thai ba pang misnam na khat arsnem klem kano ka jingyo jingarap tat hado ba jisu ya lang ti nang ta kajing dua marway jong breu ba shem janjar kalong kumba up lano jisu ni ya lenti na jan jong u ban yo jipen koi naro jisu ya ti yo jipen koi naro jisu ya lenti nang ta anyai up barok syirta Henry lada dua ar nilai ngut kalong kum kajing dua jong kayeng kasem Jairus orang ba sispa makayeng kasem jong Martha ba Mary hagba yau jisu la karpat ban wan syayeng jongki padu jisu hi mara estet
ban le ya ka bagi don kam kum taru haba ka yeng kasem ka bade ka balang barit jong Chris ka duai lang u Jisu mara estet ban le ya ka bagi pan uang ada arngot na pi hakane ka perthei pi hab jing mut lang ban panai ei ukpa beneng jonga un ai pi Paulus bakho yong ngakan tu ban pelong ya kijing kerpat kijing duai kijing asai lem kijing aingo na ka benta ki breu baro kam tam na ka benta ki im ba kitu ki badon ha ka bor khanang ba ngindup la ban im jai jai khlem jing wit ha kijing ro blai ba janai ba kaburam kajing duai ba kum kane kalong ba bha ba ublay no pan im jongi usgo bha yaka hagi saw gospel ngishim mabon sin de tang u Jisu uba duai maroi maroi handre ba huikai iksenran jong upat huikai bakin duai lang kum kawe ka bor kum kawe ka balang u Jisu ong pan bapin sa yo wat bapin sa shem tit pan sa ai na ba uway pa uway na pi upapan unyo priang bawat un shem marubatit an play te mano na pleng jo pi ki bakwa ba andon ka jingsuk jingsan haying asem ne ka yeng kasem ka balajot ba pra kan bhano mano na pleng jo pi ki bakwa ka shong kha shong man kalong ka bha mano ki bakwa bagi khon ki ti jong ki kin kla bhano na ka jingsneu mano na pleng jo pi ki bakwa banyo i kampala bakin jia hakaji im jong pi ba ka yeng kasem jong pi to duai lang ane laingut kum kebalang barit baru blay kum baula kular unle yak mapipan ban unnum preslem lano lanoru Paulus bakho yukan tu igi pai Kristan ha Filipi wang pen pau ik jinon kam jong pi hau blay haman lak jing duai bagaji kerpat dak ji sngongo nado do anod en yoro Jesus Christ jinom la jinom amen